Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulir I ibadah hun ramde. Kimat bakong sanjong ka khubor mentak stem. Kamang tingka kari kalanang penyar ka jingede jong ka puli puthi bat ka jingyok kamyok jam bat ka jing sengkam lajong ong menteri rang ba do kari Narendra Modi. Bu mau nong rem menteri rang ba ka jelau Konrad ki sangmai ka jing penbhai ka surok dalu bak mara hadalu. Bat ai dawai injek yada COVID-19 ulat ka jelau Satyapal Malik ha Ganesh Das Hospital Shillong hanin kesngi. Menteri rang ba do kari Narendra Modi hinen kesngi ulo ong bakamang tingka kari kalanang penyar syuk-syuk ya kajingla ban penyeso ya kajingedei jong kapuli puti pat kajingyok kamyok jam kumjuk ru bat kajingla ban sengkam lajong. Umodi ulo ong ba kajing penlet jingmut ka bahe bat ka babut hadien jong kakot kekhia hakamang tingka menta usnem kadeh lor kapuli puti kisap trei kijingwat benya bat kajing syam bathamai. Haba ajing kren haka webinar jong kajing pentrei kam jong kamang tingka katanat puli puti Menteri rang ba do ulo ong ban nang te ya ka atman nirbar barat kisamla jong kari kidon kam ya kajing sngus khem halade ka penyeso bat kajing nang jing start kijing tem bat kasap ka phong jong ki. Menteri Ketenat Information and Broadcasting ke Sarkar Pedeng Prakash Javadekar unsapli ka jing rakhe dap san posnem jong ka Manipuri cinema haka khandai tarik uyayong arajar arpuai ha Manipur. Ya kani ka jing rakhe unsapan kut ka khandai tarik uyayong arajar arpuar bat de ha kani ka singi haus nem ka khandai spa anyo puar la pelat ya ka film Manipuri ka baningkong ka balai kerteng matamgi Manipur bansa bantensa kan mau ya uni umau jam ka MSFDS kalapan kre ka jing rakhe basis nem lenter haka jing penmang ka balakot kumbasan point arlai klur tingka. Menteri rang ba ka jelau Manipur UN Biren Singh uladap ya kenduk ru ya Menteri Ketenat Information and Broadcasting ke Sarkar kami pat uladap ban IT ru ya kajing terwa na ka benta ka jing panjing arap pisa na ka benta ka te ka jing rakhe. Menteri rang ba ka jelau Konrad ki sangma ha ka jing don rangkat lang UMLA ka dalu branding e sangma henen ka singi labo ya umau nong rem na ka benta ka jing penbhai ka surok dalu bakmara hadalu West Garo Hills District. Ya kate ka surok ka badan ni ka jing jengai kumba arpo pun praspa san pelai kilometer ansa pentre ling ba ka Meghalaya Integrated Transport Project ha ka jing mang tingka ka basau pulai klur sau pesan lang alpini wajar khandai spa tingka balaburu ka thong ban pendep ya kate ka project hapo lai pandru banai ha kate ka project an kan thop ro ka jing snai kisan tali ki jing king Menteri rang ba ka jelau lo ong bak sarkar MDA sa sisien kan pen ulong no ya kate ka project ka bakipat ba kila aplas lemba. Shan an sa pentri kam no da boarding electric ya baro kilintirel hakari haswa usnem arajar arpulai bat baro kirel kin saya da kajing pendan kam da ki bor bomlet hakajing pendan kam yaki ni ki renewable energy haswa usnem arajar lai pho la ong yakani da Menteri Ketenat Rel u Piyush Goyal hakajing ajing kren jong u hakajing yalang Maritime India Summit arajar arpuway ula ong ro ba ka sarkar kadang persyang banwan ra no da kiru kom bathamai jong ka jing penkit mar khnang man pendunai ka jing lot jing sep jong ka baikit bat ha ka jo ka por ban kintiu ya ka bet ka byang jong ka jing penya ji ki mar na ka we ka jaka shaka we pan ha Assam Ketenat Puli Puthi kalapan bena babaro ki khna na do ka class 1 hado class 9 ki deben ki class bet compare ra ki tho ya ka examine la ne ki klem tho katkom ka hukum balapan mi da commissioner Ketenat Puli Puthi la ong bawat la ki school ki deben penlong ya ki examine pen ki class ka tayo baning kong jong uni ubnai henry kamlong satya ka badon kambet ya ki khna bakin lit tho ya ka ne ka examine shushu la pentep baki jing hikai ha ki kamra class na ka benta ka samoy Puli Puthi arajar arpuway kan sedang na do ka tarik uyayong bat ya ka ne bat kani kan trekam habaro ki school ha ka jela Assam kani ka kubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Laitali kijing mlian bangi baro ngi de ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong dengmas ne jing dakhmut bat shentur penjenga iwe na iwe pan habai dan lang hajo Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khamat bat le kita bonsin tung ini trelang banile persya ya kejing pang COVID-19 yin petengyang khubor ha kani kastem ulat ka jela Meghalaya Satyapal Malik hanin kesingi ula pendap ya kejing eye injection Covishield ka baningkong banyadai kejing pang COVID-19 ha Ganesh Das Hospital Shillong habaya kren bat kilat pathai khubor ulat ula ong ba shem la
dan kanu ke jing senguper bat uklan ke met kepat wat hadian berada ban aya ketika injection ya dah. Ulat ke jelau lekan turu ikinong syong ke jela bakin wan syakman ban aya ketika injection ya dah bat ulat penpau ro ba kajing sengu sarong ba ulat ban aya ketika injection da kedawai ke belasnahi hakari India. Kajing dan jong kibreu ki balakot na kajing pang COVID-19 hakari kalakan Josh ka khandar punyo point not nriu na kashispa. Katanat ka kot kya ka sarkar kalay thuru ba palat khatla hajar ngot kibreu ki lakot na ka COVID-19 balapalat na eki na kijaka sumar hakini ki arpasaw kanta baladam. Baro palat shiklur pralak khatar hajar ngot kibreu hakaleng kari ki balakot na kajing pang COVID-19. Dakani kajing dan jong baro ki balasakta ka COVID-19 ha India ki long palat shiklur khatwei lak ngon. Katanat kalaya thuru ba khandai pi prangot ki breu kila klat nakadaw kani ka jingpang hakini ki arpasaw kanta baladem. Hadu menta baro ki bala pendap ya ka jing eye injection ya da COVID-19 hapo kari ki long palat shiklur san pendreu langon. UMLA ke Kongres na Raja Bala Constituency Dr. Azad Zaman ulaklat no henne kastam namar ka jing shitom ka bakandit ya Katulong kubor kalay thuk bakani ka jing klat kandit jong une UMLA ka di nakadaw jong ka jing sangit trikam kansan uklang snam ni ka cardiac arrest. Hado bayo ikani ka kubor amjam patla ban pentiknai ka sngi ban pendap ya ka basa jong une unang mikman. Kumban sipen kan mau Dr. Azad Zaman ula syajit kum utkot ka yung dorbar tauan ke jela kasian ke beningkong na kaseng kongres ban mikmat na ka Raja Bala Constituency hak election MLA ka balalong house nem arajar khatpra. Kanong yelek ka gymnastik haka Olympic nakari India ka balayo ro ikakusnam Padma Shri ka Dr. Deepa Kamarkar tingkat ka jing sendan lang jong coach jong ka Bishweshwar Nandi kilalet banyadon benta haka Combined Annual Training Camp CATC jong ki NCC ha agar talah nin kesingi. Haba ajing kren haka te ka jing kenduk lang ki samla NCC na kaleng ka jala Tripura kiti ki armut kile thu wa ka jing sham jong ki ka jing yelek kai sport bat kila aimen sem ro iki ban shim ya ka jing yelek kai bat ka jing kilan met kum karu kom haka jing em jong ki. Kakanhuan Service Wushu kalanang pau khamat da ka jing job jong ka Senior National Wushu Championship ka ba arp kandai ka balalong ha Chandigarh University Mohali Punjab ha ka arp san tarik urempang hadu ar tarik uluber mentau snem. Kani kakanhuan ka bala pentibet bat yo jing hikai ka Assam Regimental Center Shillong kalayo ka jing job mentala south snem kanti. Kani kakanhuan ka bakantup ya ki khatwei ngot kinong yelek kai sanshu bat khatwei ngot kinong yelek kai taulu kila koi ka jing job da arpotli kita kamak siar santli kita kamar rupa bat santli kita kamar nong hadu menta ka ne kalong ka jing job ka basa nam ka bala job da kanu ka kanhon wushu hapo kari bat aswa ban penkut ya kubor sa sisien kimat bakongsan kamang tingka kari kana nang penyar ka jing dei jong ka puli puti bat ka jing yo kam yo jam bat ka jing singkam la jong ong menteri rang ba du kari Narendra Modi. Bu maunong rin Menteri rang ba kajelau Konrad K. Sangma ya ka jingpen bahai ka surok dalu bakmara hadalu bat ai dawai injek ya da COVID-19 ulat kajelau Satyapal Malik ha Ganesh Das Hospital Shillong henen kesingi. Bat kat tu ngila poish ka bakut jong ka kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong.